Shubor na kashlem jong unongsan hima. Ka kinhon jong kiseng bahalang haringkat ke VDP bat keseng samla shnong mau korban balalam khamat ka hito Southwest Khasi Hills haga step perngap jong kalai terik ujeleo arajar arpusau haga por hnyo beji AA kila yok ban bat yo ba khrabok mauleng ki boju sin kum upliau haringkat udrong lembat ki ternia injek ki baladep man pendon kam bat ki bempat pendon kam usamla Paul terniang presiden jong ka hito Southwest Khasi Hills ulayatho balaslam kaseng kalabut dinyo ba khrabok mauleng ha ka bedep ka yat ka yang jong u but day menta ka step ha ka por kum basaw beji AA hadin ba kila yo ya ka jingtip ka bathikna ba ulami na laying ban let eye drop shiki parlok kaseng kala pen up shrip bat kala yo kem sisendon ya uniu breu shushu samla Paul terniang ulayatho ba uniu nong khai ulong ubastat bat salak bha namar ula ban bujli ya ka wei ka kali hadin ka wei pat bad uliat horu ban nadu ka por saw baji men step kila thong yu u henry kidang yo ban kempat hadu nyo baji men step bat kim shim la yo ban kurup bon udrok na ka met jong u namar ka jing kloy ban bu re yo ba khrabok latian bishar ha office jong ka seng samla shnong mau kerwan baru ba khrabok mau len ula kular bo un kala ka bamut no bat nakaliang ka hito kala rai ban pha sumarno yu ha ki rehabilitation center kejat Ngi nakalingjungi ke hito Southwest Khasi Hills District mentakas ngi nadu meni por step nadu sawji ila up bahayo ni u krawbok moleng uba kisat khot sin upuliu ti meni hakapor step nadu sawji ti ngila up ter hadu nyobaji ngila yobadi u hangti ha persya ya ka si ti nakalingjungi kum ka hito ngila yuk khnra shibun ki tiar ki jingpun kam ju nadu kinar injek ki drugs but ki babunjat ngila yo ban badiu hadin bang la yo grup ngila shim da kasenjam ban thangno yakini ki tiar jingpun kam namar yu ni la bun la da ki bun benai ngila ab yu ni henry hakabam tagasni ngila yo ban badno yu ni namar uni akajing sha ula di wei na kita ki snar badai nang ni napo kadong kathanjungi nakalingjungi kum kaseng kakarbu kabsai namta kini kalongba nang ni sakmat nginang ye khanra bat nginang ye budin bat ngila buru kajing maham yakini khamtam yakini ki supply ya yakini ki dila ba nang ni sakmat ngim bit ban yu issue yakini hang ni hapo Southwest bat nang ni sakmat ngila shimru ko wikarai ba ngin yakran bat ki bahing ngin yakran stu bat ki bahing bangin lej ban pha sumarno yaki ngis ban kentu yaki badai ki nong pej ki school ki nong penjaj ki school per badai yang ni apu kadong kathanjungi baki de ban pej perman yaki khna ada ki rung lani kimi apu school ban pej perman bad adi ba ki yo kanu ko jingtip sengo ba ban pentip ngi kum kaseng ngilong blakloi ban kenar ketika mon kenar ketiga diang ban ai ki jingira biki ngi sengo ban banjur halor kan nei kamta me ka sarkar kamta me ka police department bakan yale ban ai ban bu kinu ki awareness program nam ta uni khamta me drugs badika sex education nam ta jungi kum kaseng ngisngo ban banjur halor kani ban ngisngo ban kerpadru sesisin ya ka sarkar ban wanra kinu ki jaka sumar kum ki rehabilitation center ani kinu ki jaka sumar hang ne apo kadong kathanjungi khnang bakan khamsuk yakini kila ngat kani ka apot jungi ngila shim da kowi ka senjam ba ngila ya bu kapor ba next week kabdai Tuesday ngili bu ban pha sumarno uni palada ngej lani pediang kani kajing kerpat berkajing rai jungi ni haban shim da kowi ka senjam